Kalau ke jingkeli yang ki ong pastor. Hatu ladangi poi sabeneng, hatu nginang itu nem ye ki bahayeng ke jongi. Esi ki badan habeneng, ni gitar ki badan hadujok. Hatu ngin itu nem ye ki. Tedan ki baong ladangi itu te pastor kamen sim jongi kan pang. Wa ladangi don makna habeneng. Ladangi yui ya kita ki bahayeng ki bahasem ke jongi ki badan hadujok. Ya kita ki ba it ki ba thon ke jongi ki badan hadujok. Lang kwa ba fi ni ka sngi ka mentara ngi pej ka tin ka jong blai ngi ya kata ka jingshisha ya ka ba ngi na ka gospel ka jong Lukas kal nong ba khat riu kani ka khot ka ba khat khandai ter kani ka kren bat ka yathu ru shapang urius pa bat Lazarus urius pa bat Lazarus kani ka kren yo briu uba riu blai bat yo briu ubam riu blai uruspa ka kren yo breu ba em hakani ka perthai uba shu ngau ruspa la de uba sarong uba pene uba yele persha yo blai uba khain ben ye ki wei kham tam ye ki breu ki jong blai namar ngi ye ki ni ki sngi wat na do man shwa man dai ru ka long kum jo hi ye ki ta hi ke ba mon ban em riu blai ka tin ka jong blai ka ong ba kita kin sha le ben ka ta hi ka de ka jing shi sha ba u jisu hi ong la da phi buat yanga kabamut hi pihak ban i no aki kemi ki pa ba ki nong shun ke jong phi kan long na ka yeng ke jong phi hi kamut habangi bot yu jisu kumbo jisu la shun ya u da kita ki jong baman wat u baman u shun ba kita ki no bot jong ki shun kalong kum ju yang ngiru ki ba bot yu bangi i hang ni ya ka dur ke jong Lazarus uni de u breu jong blai bat ka babel ki thu bo udan ki to jaw bat la jlia ru da ki so man la ka sngi ki to jaw ki jong u kababel ke thu ang ni bo niu diu breu ba kordet shisha unu breu ba em hagani ka perthai lada kwa ban em reu blai shisha lada udai uba trei ha office na lada bu trei ha no ka jing trei ha bo kwa ban em reu blai ka perthai kan nam sngotanat yo ka perthai kan wit yo ka perthai kan shon yo ka perthai kan kren ben yo tau breu kalong kumalong yu Lazarus kumba udan ya to jaw shisha ki breu jo kani ka perthai kini i ki reu blai kum ki badan to jaw kum bakadan jingpang haki bat ka kerdan jong ki rule se kalong kum uta ka kerdan jong kusau namar habangi pet yo ruspa u ijli haba upet yo Lazarus bubun ki breu ki bisu so ruspa agani ka perthai lese dan apreng jong phiru phi sngo ruspa fi ongam dan kam yu blai fi kran ben ru ye ki shakri ki jong blai fi kran ye kita ki babot yo jisu kam lei kat badang don ha perthai ka beang la de fi kran kum ta kam lei bagi doi ram ta jong phi bo tran kta ru ye fi hnrei shubu lada ka donot jong phi kam kala shubu lada ka ta ka mensim jong phi ka e sa balada ka e u blai unang pen e shu ye phi balada ka e kan sa jinjar e ka ta ka jing em ka jong phi habangi pa ya ka tin ka jong blai ngi ba uruspa haba u uyam ho ka bu nang em ka perthai u de u bre bit biang badap baro ki parlok sudah baro ye deilut badu namar bo em ka perthai badai ta kwa ba nang fi ni ka sngi ka mentala de fi ki breu ba ki om ba sanut kam dei ka jing sanut ba ki sanut ya ka spa ka pho na ba ki sanut ya ki khon ki ti na ki sanut ya no ngam kwa ba dong ka tin jong blai kam ong ba sanut re ki sanut namar ba ki klamyo ka la ka bomut bagi sanut banyo iru ya kadujok bagi syapting ban lek chata namar kinyu i ya kata ka badum ya kata ka basyirkai bat ya tigi angel ki jong baman ki bawan ban patrong ya jim ke joki kinyu i kita ki mensim baman ki basyat hal hang tai po sahid beneng ki bakwa ban kurup no ya ki bakwa ban pajat no ya ki ban tan ya ki sya kata ka badum tade hing ta ngi na perthing yo oh isanut hendrai kam dei ka jing sanut ka dei ka jing syapting bat kadai ka jing kordet yaki nadu shwa baki kinyap kiladap ye lupa ya ka dujok pat ya kata ka jing penrem bat ya kata ka lawar ding ka bashir khai kata kadai ka jing shisha ya ka baga tin ka jong blai ki thu kat ba une u Lazarus ya ka baga perthai ka khanya u ba udei u basma utung u bapang balai penhap kerdan ya uru wat hadu ka kerdan jauh sau une penban haba u uyap lawan shawi u da ki angel ki jong blai bagum tala ya lam u shaka paradise shaka ta ka jaka jong ka jing ja that ha ba hang tau dan Abraham ba uthia ha ka shadam ka jong u ha kan no ka jing aram upoi shaka ta ka jaka plang ka ba jerngam upoi shaka ta ka jaka
ya ka balaya lami uharut kita ki wa ki bajai kat bau rispa ujenjar ka Bible ka klim ya thu la u Lazarus u itu na itu yau rispa andre u rispa u itu u Lazarus ka bamut hi la da poi shadu jok pinu i ki breu ki badan habneng but ka mensim jong fi kan benut ka mensim jong fi kan babe ka mensim jong fi kan da badan du mau pin pakhu nong ta andre dan mau podu jok pi hab ban pin pakhu hei ka don bi tang ha ka ding ka jing thang ka jing babe kan sawan namar Lazarus utia Aram haga Shadem ke jong Abraham kat ba une uruspa ukaang ulenyar ukordit kata ka jing ka jong namar udan haga jaka ka ba kordit tam bat ka jaka ka ba penyaklat umla syo ban poi syagatai ka jaka jong ka jing suk namar la penyaklat ka babel ka ong bagadan ka karai ka ba jeliu ka karai ka bayar bamla banyak kanek syo kamdan jing dai syo kawan kata ka karai ka ba jeliu bat ka ba penyaklat ya ka jing dai ka jong uta ba pop ba uta ba hok kwa manoi fi tang ni ki skiru la da fi pang corona da fi pang covid-19 kadan ka jing penyaklat la da fi pang ba fi fin sya penyaklat bat ki bahayeng ki jong fi la fi dei marwei lai pin sa syong hang tu kat no sngi bat don ki breu ki ba ki sngo thu si sha ya kata ka jing sngo si ya kata ka jing khuslai ya kata ka jing sngo marwei na mar ba ki syong marwei ba sya quarantine ya ki kwa ba fi la da don le ka jing yap le kat no sngo kum ba benut ba la klat no itai ba klat dan kwa ba fi ka jing yap kam dei ka jing penyaklat ka ba shisha Henry ka jing penyaklat ka ba shisha ka dei ka pop lada fidang ha ka pop ka kwa banong ifi ka ta ka dei ka jing penyaklat ka ba shisha ya ka ba on penyaklat ifi na ublai ya ka ba on penyaklat ifi na kata ka jing suk jong ublai bat na kata ka ri ka ba ula pen kre nam ta jong fi ka ri jong ka jing Aram ka ri jong ka jing kemen ka ri jong ka jing suk mar kita ki breu de la poi shatai dei kum kan ma shu ban pe ye no namar ba kilai i bi tang utrai ka jing ba breu ka jong ta dau David wala dau la shong ma kana ha ka ying sem ru wang ka ni kam long ye yang kwa ban lek no saya kata ke jaka ke utrai la kre yang wong ba ka khambai nga bandon hang tai ban ya ka bang don hang ni ka si hajar snem jong ang ni perthai kamlong ram ka kwa bandon tang si sngi baru blai pipule ya ka sam prabu sao ka ong ya kata baladang along tang unong ab jing khangam sungudan jing mat pangalong usiem ha ka ni ka perthai ladang along tang unong ab jing khang ha ka yeng jong trai kata it's more than enough la biang polat namar kata ka ri ka itanat polat kata ke jaka ka itanat polat wong ni ka we nga kwa ni ka we nga yawat wong Pagkata ka lang mga niyo syong ka yeng jong tra junam. U David ulay ilo pa ya ka jing itanat jong ka beneng. Ulay ilo pa ya kata ka jing babriu lani ka ano ya kata ka jing pla jong ka beneng. Wong kini ging sim jong ka kamlong ru ban nu jor. Ka daw kwa ban no kini ging sim bangan late no bal sim. Ya ka bangan kmi ya ka jing itanat ka jong bangan yo ban syong ta ban ya keli ban ya slok bat Kata ka dai ka ba David ukwa. Uyu iya ka beneng. Tading ta ki dai tang ki banan dujok. Tang na dujok kini kita ki badan habneng kita ya habneng kini mi isu kita ki bahadujok namar kidon ba utrai wa pernai ba bhabre tam ba jaka ka ba itanat tam kinum kan masyu kindon hang tatang mun syaro utrai lanyat noi ki umat jengki laweng ji susi ji kuslai kanam dan syu ba kanam dan syu ka jingyap ong ka tin ka jong blai ka ri ka ba kemen takadam kan masyu ban pe dujok rai tang kita ki bana dujok kini ya kata ka beneng barang ta kanan ka jing babi ka bakraw yaki tading ta ba urus pa uong pa no yano nang ni na po dujok bakin le yalap ya kita ki bahiyeng jong ayo ba makir kin poi lang siya ni wa Abraham uong ba maki kidon yo Moses bakidon kinong itho lepa kyong tang makiru kalabyang hi yong pen pa no uwe nang ni te kanang baki kin ngai te Abraham uong lada kim ngai kat yo Moses lada kim ngai kat kinong itho lepa lemut lada kim ngai ya ka tien ka jong blai Kuno kin ngai yo tau breu lada umi ru na dujok ban ya thu siya ka pertai kinong ngai lem daki ka ngo shoy ka tin ka jong blai tanya ka tin jong blai kim ka ngo kin ka ngo kum noi ka tin ka jong breu tadai ta kwa banong ifi hagani ka sngi ngam kren da ka tin breu nang kren da ka tin ka jong blai ba blai wong hagani ka sngi ifi ka por ka dang biang ya ka pin pediang no yo Jesus Christ ka por ka dang biang ya pin kala ka bamot pin penrit no
Yala di naipun sarong. Namaru brio umlongi eiru em ban yunu jor baru blai. Ngakwa abnong ifi ka perthai kam longi eiru em. Pag spa juga kam longi eiru em ban yunu jor bat kata ka spa ka bau blai ula pen krek na kam ta jong fi. Pet yo pi benut hadin ngakren kum syakri jong blai namar nga ihit ya pi. Ngam kwa bapin babi hadujok. Ngam kwa bapin syong hadujok bat bapin supakho ila ka klik je fi ban lenyar hang tu tang ka rumdan. Kala rumdan. Umdan ai ka dege jaka ka bakor det tam. Yo pi shui ki bahayin ki jong fi. Yo pi shui ya ki syakri ki jong blai ba ki dan ha beneng yo pi syong ani. Balai bangangam simla ka ngo. Dan na pedang jong fi pila yo sngo shibun ki syakri ki jong blai ki lawan na ka por sya ka por ban wan ya lap ya ka gospel ban ai ka jingi ki jong blai ban ya thu ina ka tin ba hadu menta fi dang pen ka donot ka jong fi akwa no fi kalano ba pediang kat ba ka por kadang biang pediang kat ba utrai udang ple ka lat ya fi ka por kadang biang akwa ban dwai karpang nam ta jong fi ni ka por ngasngo ni ka por don na fi di ubrio borus pa ba Pishania haga spa, pishania haga jingla haga jong fi, pishania haga ege jong ni ka pertai jong ka dok. Aku abno fi kata ga dege ka jing syak syukur, bala syukur fi ba. Aku abno fi kata kam long eru em. Mar kata kan salaj no. La fil ayap pinamla ban ra tang tengkap pinamla ban shim ye ru ban ra nang ni na pertai. Ban nang ta ga dege sedang ka bam jukut ke jong fi, ka ba shisha pat. Ka bam jukut ka ba shisha. Ada film pediang yu Jesu, kaktin jo blay ka kranchai, bautaw bang pediang yu kon, ka jing bitar ka jong blay ka yai sa halor jong u. Ada film pediang yu Jesus Christ, la film kango yu Jesus Christ. Yo fi sa ha ka jing penrem jo ka pop. Ka du jo ka ab pi. Reka beneng ru kadang ab pi mentah la fi kalah ka bung ina duai ni ka por mentah. Pila ban ra ki ti ki jong fi ka ni ka sing kran daga jing e pi, nga kran daga man sim ka jing song khia. Maru trai umman ya pi ba pin poi cha du jok. Umman ba koi ka man sim kan jot no. Reba barok kin poi syaka jing kalamut ngan duai nam ta jong fi ni kapor. Try nga duai nam ta ni ba. Try me eat pelat ini ukon ba kalor jome. Try usoitan upen matlai haga ni ka spa haga ni ka bor ka ba idon. Upen matla ba upen sngobiang i haga ka ba iyo i ba haga ka ba iyo akta. Ndri try ni ka sngi nga duai ba men play ka khamat ka jong i. Ba try ban sngo thu ban i ba ka ni ka ba i idon inom la ban kit. Lani ka ni ka ba idon kanom la ban pen em ya i. Try nga da duai nga da kirku. Yini ba go try ka ba memen ai ka bor ka ba thamai ba in i no ka jing sarong na mar ka don ka jing sarong nga ka donot ka jong i. Nga kran ya fi da ka jing i. Mdai ba nga penrem ya fi. Ka ka jing sarong ka wanu baman na maru baman udah ba sarong. Wanu mlong pi ba ulong bot jong baman na maru baman upen sarong ya fi. Rai tu penrit no ele mau Jesu dei ba penrit. Ka babel kong. Bahag kerteng u Jesu kho se barok kinam krop barok telik in pla. Bau Jesu de try la pi penret pila ban ya ka ka khadap ka bakim mal ban rung shabeneng ka jing sedang ka de da kalenti ka bakim ndai ka banang ya ka nang kelut ka nang baha bat kata ka nang itnat ka perthai ka kelut ndai ka banang ya ka nang kim ka nang jenjar ka ba pois non ka jing kordet bam jukot hallelujah nga ai ngo ima ko try nam dang ka pon nga duai nam dan u khon jame ngai ko try ho ni u khon u yo pediang ye ka jing pen em Jesu me e jo me pen em yu ko try ha ni ka sngi ka bamanta Hallelujah. Ngaduai nga kerko kerteng ke jam Jesu. Ngaduai nga kerko ni ba ka sem jong i. Kurim jong i ka yeng baro ka wai. Ha kerteng ke jong Jesus Christ ngaduai. Al fidei kongro kala ka bamut na pediang yu Jesu. Kapor kadang don ya fi. Namarkan sadon ka jing penyaklat. Ka ba bam jikot ka ba syirkai ni ka ba syirkai tam. Trau ya fi kwa fi ban kanek. Ka jing slok len kata ka jing dai. Ba fi pediang yu Jesu pediang jong fi baru Jesu. Pinam babe. Pinam Leran na do ka ngi. Hakerteng jong Jesu nga duai. Ngai banga ai ngoro amen. Try na kerkoi fi nang ai bore fi. Haba fi pediang yu Jesu sedang. An pulih ka ktin jong filan phone yang ila ban ya slok bat phiru. Bang nang ai ka ktin ka jong blai fi nang la ban san ban sngo Bat ya ka ba fi nang la pen kre ya kata ka bam jukut ka jong fi. Hau try Jesu. Kulai shibun nga sikindo pat. Amen.